ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empungnya ai ketika covid khat kendai kanoy kun persya ya kini ke klam Kahinyau trap ashik National Movement Berni Heart Circle kalalit bu ikajing tho shaka Deputy Commissioner ka Ribhoi District halor ki artli kimat ki ba kongsan ki ba idei ber upai ba kitei kimat ki kinthop ban kerpat ban ujor shaka DC ya kajing pompoi bha ki lat panpana nakatna DIPR bat kajing panjing bedru ban kenra bar jella hakat hain Berni Heart hi borok away Wadlah hakate ke jingle ke jongki ki khlamshem la yo ban kandu markhmat ka Deputy Commissioner Henry ya kate ke jingtho la ai hakakti jongki nongtre jong DC office hanongpo Nagaliang gasang H&M Berni Heart Circle aku juga por ka dun ka je trilang dekat bat ka Akumar Circle yang berikan unit bat dekat ngidal chairman jong ka Land Protection Cell ha ka bede bat Ribhoi District sai ka thain ka jongi jong ka Northern de hagane ka por ngiwan ban bu artli ki application artli ki complaint nila bano ha ko ka DC office kawi ko complaint ka haga bayade bat kane ka DIPR ka telecom communication ka ba ngikwa ban persngau galong ba balai sagi thain berni unjuk poi kane ka jing penbra habang ayat ngarum sharum senang ngai ba nadu nanong po shadu jong sing ka shat poi haki thain nong po kendong resort jong kisnong nong po ka poi rei balai pat sha berni bat sha ting lai thain kana para kam ju poi atau ba kasingau ba ka Berni Heart lada ka thain kana para kam dei kam hap mo ha ka Ribhoi District lada ka hap di kerpat ba na kalian ka DC ba kan chingkhia ban pha le sei DC medam mila pha andrei dei le sei ba ki nong wan singau nong kon pensawa kinju poi seperti ka thain de na kata ka daw ni na kalian ka seng banjur bat ni kerpat jur ya ka DIPR ba kan wan pensngau sia po ka thain Berni Heart jongi na markidon ki brew jongi ki khot jongi badan sate ka thain ro jo kasa gawai ka sthi ka bang ibu kalong ba ingkwa ba gilawan bu ha bede ba complain ban pan permission na medam ba in aya ka permission ha bede ka jing check jing raya ki bar jela ngim kamde e tangi ke bar jela wat e gino ki brew ba suwan kai CRC ki bamdon kot bamdon sla ki wan rung sepo ka Berni khantam ka Berni ga de ka gateway ka ba ki brew ki rung sepo ka district ka jongi den na ne ka daw ba ngi kum ka sang ngi i bat ngi songkhia sisa ban ngi i ka brew ki ba jelai sa ka thain ka jongi ngi karpat e ka medam bala da long ka bala ba kan aya ka permission bat ngi assure ba there will be no violence against law and order ingin maintain ya ka peace but kanam don kono kandon tang ka jingya ka jing khanra ka ba jajai lada kim don ngin su phalet no ki sai bat lada kidon ngin su petip no ka an kita nagaliang jongi ka seng ka patang ya kata kerman skam ba ngi dang yo dari beta singiwan makdu i medam kandon namar ba haga jing bun kam lalek no kam lele ngi dang wan susu punya kedu i bat ngi skam ba kam ka jam kenai baik tam haga jam inflammation jom ka Berni Circle, Akumar Circle, inflammation Ribhoi District, inflammation Central Body.